ka NIPS Institute of Hotel Management Shillong kabadan hanu mensong kadai East Khasi District kalade ka weni ki jika pule kabala penyo kame bunmut ki samla kamta me ki khasi la kalong hapo ka jela kari India bachabari rukumju barkan thubru ye ki we ki samla na ki wipat ki jela habe kren berba welbon kharumnoi ubade ukli du wa pe jak NIPS Shillong campus ule thu bakanong ba Shillong kabadai ka wena pedeng ki sautali ki campus nyo ka NIPS hapo kari India kabala aji mutoi shibun ye ki samla pule ule thuru bak NIPS ka pharu iki samla pule bana internship shabari bakan thu pa Switzerland Singapore ban USA badonro ki bala pandep ke jim pule na pu NIPS kila yo ban trei kum Dubai Qatar ban USA Hagabani kong hi ngaso ban ai kublai fi ba berka tim jong fi u for news bolai kloy bani don lang bani agni kesni kandiat aswa ban ya chakwat ngaso kumban penithu ilade ka keteng jonga de u welbon karumnot ban atre yak di institute kubu santa head dan u santa in charge jong kani ka Shillong campus larangin yakran spang kani ka institute kalong ba kibun ki ba lese bangala ban yathu api temanong yang susiam keniat tangi ki benta ki ba kami pair bat mah bangala ban ong ba kum ka benefits bagi student ki ba sim ya ku sange po NIPS bagi la ban yo te larangin yakran ni ka NIPS hi yakni institute la form la ne la permi house nam si hazar khandai spa khandai pulai te hagajingnya lenti jongka la bun snam te mata ka NIPS kladon southly ki campus po kari India hi bro kawai ka head office jongi kadai po Kolkata hangte te ka Shillong pada kadai na ki branch mo idon lai tili ki branch kawai kadai Shillong kawai kadai ka Ranchi banang tang idon pada hapo ka Bhubaneswar te hapo Shillong hi yakani ki IPS kalawan nadu usnam arjar khatsau te ngai la jong la join nadu kutu ka por hi te lara ni pet yakini ki course ki bakhen IPS ka ai yakini ki student kan lara hangi po Shillong le seng la panong ki don ar lai tali institute ki ba ai yakini ki ju course ko mangile mangi hak bai dei bagari ka hotel management lara ki benefits mangala ban kran kum ki student bagila ban yo makani ka institute makani ka IPS lara ngin phais ko pat institute lara ngin yakran ka baning kong ka fees kata ka go benefit bagi student kila ban yo kan te larangi phai pada sakini kan IPS te hadian bangla play research katu kani bagi student last year te ngilap kibun hi student hakani ka than jongi ki bakwa ban pursue ya kani ka line kum ka career jongki te tang na kadal jong ka fees baki mla ban afford ya degree fees dan bonsin ki haban give up no lani ki le pat ki banta jongki jak course mo te larangi pet pada ka fees jong ka NIPS ka fees kalong ka baduna bha te kani kala pensting sibu ni ki student te kani kala erap sibu ni ki bakin sim ni kani ka benta kan khamta mi ki student ki bakwa ban pursue kani ka line kum ka career jongki te kata kani ko ka benefits ka baning ko ba kum ki student ki la ban yo larang ya kani ka fees samar bun sin larang ipet lay ki di kena class 12 onda ki adap ya ka jing pule jongki teng ki kwa ban let ki line bu per tama onda ki la poi pada hak fees tengi bun teng hak jing mamla bersio ya fees
dan ngemla kan ban sim ya kuno kalain ding hap man lagi general stream kumki arts kini kita imo de larang ya kran pada saya ke placement ru kare kowe ke benefit ke bagi student kila penyo de ke placement ke ba kanip si ke ai kalong baik ke quality placement ke bangi ai kalong ke ba biang ba lara pinpet nadu ki successful story ke ba ki khna jungi kila yo placement te long ki placement ki long ki ba biang te om tangkat ta ke placement ru ke IPS ka ai ki la radon ki student ki bakwa matre shlong ru ni ai te la radon ki bakwa matre po India ru ni ai nata wat ki abroad placement ru kila pan le te larang ya kran lele ya kini ka abroad placement ki student jungi kimdon kam man ap hadu ka por bakin dala alit placement bakila pan let po shabar jong ke India na hadu ka por bakidang don hajing pule kabut ka por bakile internship kom ki khna degree ila pan ong haka second year kila ban let ikini ki internship jong ki shabar ban yo ban let explore de kata ka industry mo ti ki jaka ki bangi ai internship ki long Italy kawai kadai po Switzerland kawai kadai po Singapore bar kawai pada kadai po US te onda kila ada ikini internship pada kila ponon pai biang saka ni ka puli jong ki dan onda kila ada pendak pada ya ka course jong ki dan ni ai ikini ka job placement jong ki te haba kilet ya job placement mentala langin pet iki khna khasi jong iru ki kila abun ma ki ba trai sebar jong India kidon ki budon hapo Dubai mata kidon ki budon hapo US mata kidon budon hapo Qatar kidon budon hapo UK kum ta ter ki jakku si ki bangi ai kani institute ki long kum ka degree in hotel management ya kata ing ka BAHM Bachelor in Arts of Hotel Management nata ngidon ka diploma course nata ngidon ru ya ki master course ladangin kaun ya kan number kan nomor ki bala tray sebar ki labun mo ki kilon ki successful story le se ladang ala ban pun kini kapor ala pun fi to makan simple pada kapor di khna hi ki labun nomor ka placement ka bangi aru kolong by 100% placement kasong pada haki student kan lapi kwa la lapi pet mata kom ha India ki student ngi ki labun hasilong ru ki bun ki besim placement hasilong tamaman hakini islam bala adat ki bun hi ki balik abroad placement ibu pulih ini mentah keman soalnya kajong kini kebat mentah ke admission kadangnya mau PI baga result pas tuan perang sumi ke admission kadangnya te kanambang ngan empat lah menurut tapi kan mungkin dan mentah te hagus dan bola ada idon kumba anriu pau tam jong kebat ba mention senang kini ikhla idon kibla don hak placement mentah idon kurang don hak internship nomor idon ikhla kibla ya 1 year diploma idon pada kibla ya ka degree Tega song lalaki jong ki jakkus